Kani kanyarap yaki ban kham kelut kejaka. Ka Meghalaya Rollerball Association henen gasngi kalapun kutno ya ka Senior Rollerball Federation Cup kapasaw ha St. Anthony's Higher Secondary School Shillong. Habakren bat President Jong ka Meghalaya Rollerball Association uba suklang dakhar laong ba ka sinjuk kalapun long ya ka Lympung ha ka sien ka beningkong ha Meghalaya. Ulaong ru ba hakapor ba udang pulih hapune ujie lekai ya kani ka jinge lekai bat ula jumi khmat ru na Maharashtra. Onda ulon paj Meghalaya ula i ye kisamla bakidan sabha bat ula perkhat ba kani kan long ka jingsdang ka bapaka lada penlong ya kum kini ki jat jinge lekai. Hakathop ki kenthai ka Rajasthan kala long ka Ladu ka Tamil Nadu kalawan baar ba ka Assam kalawan balai. Hakathop ki Shinrang ka Maharashtra kalawan Beningkong ka Jharkhand kalawan baar bat ka Rajasthan kalawan balai. Te balik nga pelong yang kene ba mensua ha ngalik school siya pune. Te ngayo jing hikai na to nado snyam hat khandai phunreu. Te nga sile kai kene ka game hade na ta pada te nga si represent na ka Maharashtra state. Te nga si yo I ba ngadawan sini ngala sedang ngalai college sini nga sedang train no sini rumenta ngayo I ki khanna jong ki don sab ha. Te nga perkhat ba balengin ngam start ye kene ka game namar ki khanna sini ki snok tanat haban le kai ka ball. Te kene ru kalong combination jong ka ball bat ka skates. Mentangin